Halo perlok bro kantam kita gi perlok badai nak kabalang presbyterian ta kana kapor ka bakhindat kadai namata ka jumpi we kumno tem kana ka jingrai angel kirwai turoi kira ya kana ka jingrai ngan hikaya pimenta aki ki basuk tam bat ngan tem kana ka jingrai na ukidi te kemba pilate bro larangi tem na ukidi ke ta kirau jong ukidi mo karau jong ukidi ke dai di E minor, Karau jong kidi kedai D, B minor, G, A. Wan biang ha u D. Te kumne i ngam kuat cuban penselem fi te kumna punte me kana kejirwai ka biting jong lada pite me kana kejirwai ka stroming lane ka biting kadai way r per step ada per step namba untuk benar. Ke introduction kali gitu D G D A D tersedang kajeng ruai gitu pengen sedang mentangan pen EP kemudian sedang pada kajeng ruai kan karena ada introduction mo lada pila pad bantem hakine ki kajuk ki kiju ki rei mendei ra bantem hakine ki fret rei lada pila bantem kumne baik kumne B minor UG UA UD umur kajing ruai ka khamsu tenat ban ya ka tu ka ba ngai kaya pi haka basak mat rei omlele re ka tu ka bangin kai mene ro kalabes ha harangi tem kantami kitu ki beginner lane kitu berang sedang bantem kita namar ki berang sedang bantem kita kimla ban penjajik ti kene ndai la tila bantem kumbang atem ngasanem ka khamsu tanat isu tepe ngan hikaya pim ta da ka bang ken ut ngan pen iya ti da ka bang ut lada kai ke jeng fair kasau lane kasur ka ek jeng fer ladang item kini ki normal hangne bat hamta ladang i compare ki bang item kumne ladang i bat kumne straight bat kumba di kini ki V shape mo
Orang ibat ki shape pati straight shape ka e ka jing ya ter pe ngan hikaya ngan pen iya pimta ta ka paken ut pe ka jing affair kalong ka kham sutanat kham tam la dangi teme ka jing right la haki gitar electric la neki akustik ki ba kham rem dor kane ka jonga ka batat dor tang 2000 o tang tang hajar la hajar tentu mo kane gitar na ka da kon da betre ka sauru ndrai ngangai skamba ko ka por ngan sayo man tede ka ege bang kwa bat hagata ka por ngan skamba ngan la ban kai Sibun bagi jing rai berkam tambro kasau ro kalak hamsil tenat susu kane ke bamanta da melelere produk tang kane ko bentuk no kane ke por ke bamanta ku play sibun ka jing support ka jing idea bar ka jing like ka jing share bar ka jing subscribe jung ti ya kane ke channel ka jing akam tam kitu ki ba larim ha bar kitu ki ba laju ya page kane ke channel ka jing ku play sibun enam ta jung ti bar kane subharu ya kitu ki ba dang kemai kane ka channel ka jing labat lada don mano ki badang chu join ne ki barang kemai kane ka channel ka jonga nga kane subhai ti we kane to sayai kerjan to nang yai support na bangaru ngan dang yo umtim na ngala ban hikai biang kijikai gitar tutorial kamta me ki simple ki amanta jong ki baro we kamta me ki to ki barang sedang ba to ki bigina ku bye bye